nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Kayeng bisha jong district and session judge hagasi thoding galapmi hukum ban set hadu khatsaus ni ha judicial custody u Simon Chilla halok jingkan tho persha ri haga Facebook halok jing thambo jong ki leno apa pahalgam ki political kem u Simon Chilla halok jingkano bola penan kam de ki kintin persha ri ka jingkantho jong u haga Facebook kablami haga we ka channel halok jingja apa pahalgam Jammu and Kashmir ya uni ubriu bala shakem la ai kerteng kum uman Chilla haga Facebook la tep kerteng kum Simon Chilla live post nem na umlingka ki polit kilakam ba ka jingkantho ka jong u ka kintu ye ki riu pentriam ban herthma ye ki briu agani ka than chite la mingi jong ke India ka ban wanra ye ka jing pher pat ka ban kta ya ka jing long ka wei jongari hello jongani ki polit ka special cell ke East Khas Hills la kem yu Simon Chilla live post nem na umlingka hakaba ki la korup arli ki mobile phone ki jong u bad la perngat mukaddama haga Lumding Jiri police station haden balara siang bichar la rai banbo haga judicial custody ka bakhat sausni